Ka step kaba kmen kaba suk ïa phi ki paralok kyrwan baroh bad ïa phi ki paidbah kiba peit ïa kane ka jingïakop khwai dohkha kaba long mynta ka sngi ka 11 tarik, ka 26 tarik bnai ba 11, 2025 kaba long mynta hangne ka shnong Mawryngkneng. Peit phi hi ïa kine ki rawon ki dang ïa pynam ïa kine ki rongwiang ban kynjut ïa ki dohkha bad mynta ruh ka dei ha ka por ka 1:30. Ka dei ka por pynsdang. To ngin peit ïa ki dohkha kiba la, kino ki rawon kiba la kynjut ïa ki dohkha na kine ki pung. Tai shatai ki la kynjut. Ïa to. To don kiba la ïoh 1 kilo tam. Te na bynta jong phi ki paidbah ki bym ïa lah ban ïadon mynta ha kane ka por, kiba na jan kiba na jngai ki bym ïa lah ban poi ha kane ka jaka. Te ngi kyrpad ïa phi ban ïa subscribe ïa kane ka channel namar ba ha katei shibit janmiet na bynta ki lucky draw, na bynta kiwei kiwei ki khubor kiba ngi lah ban pyni, ngi lah ban pyni live ïa phi. Te sngewbha ban ym miss ïa kane ka jingïakop khwai dohkha kaba long mynta ka sngi. Mo, sngewbha ban subscribe, sngewbha ban like bad subscribe ïa kane ka channel namar phin sa ïohi ïa ki, ngi sa pyni ïa ka lucky draw ban leh live shibit. To mynta sngi 1:30 peit hangne ha Mawryngkneng. To shatai la dait. To dait kine ruh. To shatai la dait. To shatai la dait sha corner. Oh ni. Oh, dait ma te ka pung ba na te katai. To ba rai khun. Oh ni dait bha te ki dait ki doh. Oh ni. Te mynta nga don ha kane ka pung kaba kham dei sha shalor ka pung kaba ar tharai. Kine ki rawon ki dang ïa kynjut ïa ki dohkha, peit ki pyrshah ki dang ïa pynïeng, ki rynwiang ki dang pynïeng. To kane ka dei ka office kiban ïathuh ïa kine ki dohkha. Wat ha kane ka minit kaba dang sdang kaba 1 minit 2 minit kine ki rawon ki la ïoh ban sei kine ki dohkha. Peit ki dohkha ter la ter. Ter la ter kine ki dohkha kiba sei kane ka minit kaba 1 minit 2 minit kaba dang sdang ka por. Ai tiket paralok, ai tiket. Sei lang tiket ba. Lele ai lang tiket mo, donkam te tiket mo donkam. To sa shisien pat na bynta jong phi ki bym ïoh lad ban ïa poi ha kane ka jingïakop khwai kaba mynta ka sngi hangne ha Mawryngkneng, na bynta jong phi kiba shong kiba na ïing kiba don hano hano ka jaka kiba pher kiba pher. Te phi lah ban peit live ïa kane ka jingïakop khwai dohkha kaba mynta mo. To sngewbha ban like bad subscribe ïa kane ka channel namar phi sa ïohi ïa ka jingleh live ban khamtam shibit ïa ka lucky draw namar ba kane jingïakop khwai dohkha ka long kaba hit, kaba hit tam khamtam ha kane ka Ri Khasi Jaiñtia. Te paralok sngewbha ban share, like, subscribe ïa kane ka channel. Na bynta kiwei pat ki khubor kiba sa ngin sa pynmih shibit. Khublei shibun.